Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kumba kinong shnong jong kashnong kershai bat kishnong bambarjan ketika than bagenthop na dugi khasi garo bat ki weipan kilayai penpau ya gejingyai persha halo gejing temu pentrekam ya ka kulsi hydro project uba KP pangyang MLA barim bat kum unong yalam kaseng HSPDP ru ulami syakmat da ka baong bahor kit hordang wat la kishnong ki khandiat hendreng ngimsha na marka kata ya ka khandou long trai ya kishnong balaseng baladang na du hendai henthai Kindu kin ngam kin sha pen kin ria ashno. Ban sngo thu halor kene ke project minta tungine phai ha gajing kran bat uni urang ba. Ong kaktin official kadai ka Kulsi Hydro Project. Jong ka Brahmaputra Board. Jisha kadai hi ka water resources of central government. Ministry jong water resources. Dia kani kala persang man survey na du kasem kat knai spa knai psau nagalang ka Brahmaputra Board hadu arhajar but anadu arhajar way arhajar ar terter la persang man explore ya katuka jitrai ya katuka dam site hakar sai ngong pin kasi haka bakidon lai teli ki wa ki bahek ki bami nang nen ri kasi jongi kawai bami nang ni na mairang ngong ka wa kri baki Asam yung Kulsi River kabayar kadai kawa Rambrai kabatud nang tuna Rambrai sa du Persai kabalay kadai kawa kabatud na Langpi kabayong kawa Drone ini ki ong Duran kini kilay lagi kawa ki kanduhang tiha kawa harum yung kasnong Persai harum yung kasnong Ukiam kabayong haka tinsnong hang to Dekani kawa kajingjrong jongka kam dunaya ka rupo put kajingjrong katkum katukan sorbe jongka Brahmaputra Board ya kajingjrong kajing kenjang jongka taka dam ti ka area ka ban kobar kala ka kan den hang tu kan palat 10 km square saudong 10 km square saudong om duna ar punutli kisnong kinlong hapo ba kidon gibenta jong ka west kasi hills ka kersai ka nongspung kidon ka dispute na du ka umba ka dari phang ka snong hasem ka snong warigro ka snong ukiam ka snong burkali ka snong umthli ka snong megadop pun ba hang tu kumba ar pusnong ki belong dispute mat ka megaya sam bat kajing thu jong kan ka dam ni kumba ki ong kadon kumba san tho san tam ye ni ka wat te kani kajing thu jong kan ka jing tai hadu mentang yu ya kajing friend jong chief minister jong Assam hot jong chief minister jongiru tre kumba mangi kum ka parti SPDP ni la persya na ka forum ai hoping ringkat berkipai ba orkid hordang wala ki songi hindiat Andre nimsha na marbakan kata ya ka kandolong try ya ka snong kabala seng kabala dang dun dain thai hindu kindam kinsha pen pre snong isuturu bakat kum ji kren bar kini official jong ka board Brahmaputra Board gila ong ban ai ya ka compensation ya ki badon gaying ya ki badon ka kandau per ka kandau penthor lan kum tater Andre ngi iba la ngin le ya kata Gato ka jaka jongi hapo kersa area baru kibri ki haban hetchnong bat kila ban aisha weipat tandai ni duno e ko jaka bolong ko ini ki tourist spot ke itna tam yo ko west kasi hills hoy bodar bakasa ko patang na katu ka state intan dala dep ka sulok Rambrai kersai ko kendu ba shegaun ke jingmi ke generation jong ka revenue ha ke dikpe jonga da ki spa crore ke sim ko arpat kejing mut dungi ban snai ko surok nanong stoy Rambrai menta kala poi haka sinong mauthir SARDP kabala train ndu ko semarja ko nyukat ka ko kampat poi ko sai katuru kamna jumut su bakan ban snai to ko surok tulening namar kala ku no tengah kersai menten jaka phasu no way marhang tui ka de ka dead end kamdon jaka su bakan kanek ya ka
ya kasro. Besi lai sa syong sa kiling rit, kiling genda. Mo.